Hyperlock Traffic Ngakna Jupi Pale channel Subha like, share and subscribe. Thank you. Ko kipara lok kipara ri ki jongi ki bri hunyo trap lada phio I bakino kino ki jingsha pen mensao jong ki bri khasi ki jongi bakane ka sarkar MDA tu bat ka sarkar Meghalaya kabalong kata ka sarkar ka balale shiliang khmat sisa hadu kata bat ka balong kata ka sarkar ka ba arsap sisa hadu kata bale ngabu yekane ka jingkali ka kata ka jing arsap jong kane ka sarkar MDA tu te hangno ka jingjia ka ba lada kine ki menderi bat kine ki poi bat kine ki dakhar ki bala sho la pen mensau ya ki briu ki khasi ki jongi ki briu jong ka briu hniam trap ki jongi onda ki la lekem ya ki mender ya ki dakhar ki la tabbe da ka jan ya ka khli ka jongki ya ka dor khmat ka jongki phimla ban ithu ya uno ta dakhar uno ta mender ubala sho la pen mensau ya ki briu ki jongi katba la kapor ba ke penyap yo lorsai neotaro kim shem la ai kata ka report ka babiang bakila kem ya kita ki mender bat kila yo bat pensitom ya kita ki dakhar bat kila kem ru kita ka batap ya ka dor khmat ka jongki omla ban ithu sisa kum kata ka bri neotrep ka jongi ban yo ya kita ki brio ki bala sho la pen mensau ya ulorsai ya ulorsai neota bat hangno ka pali ka bala sho ka dakhar bat u dakhar ula sha tab be da ka jan nakhli balada ki khasi ki jongi ki suba ba ki don kti ban penyap ye ki dakhar bat ki khasi ki jongi pat ki la sha thadrong hakmat jong ka patheya khmat jong ki media bat ki dakhar bat ki khasi ro ki la yo ban pe ya ka dor khmat jong ki ne ki dakhot jong ka KSU namar ka ne ka de ka jingle arsap jong ka ne ka sarkar umde tang kata ka sarkar kala ayu ba lorsai arlak banno asakata ka jing le isne jong kata ka sarkar ka jing rap jong ka sarkar sha ka ying ka sem jong uba lorsai neota bat hakane ka jingjia ka ba manta pat bakila suba ba ki seng jong ka KSU kila sho ayakine ki dakhar arngut ba ka ne ka sarkar pat kala ai kata ka jingerap sha ka long yeng long sem jong kine ki mender bat ka sarkar kala ai hadu sanlak uwe ubriu ubasha penyap mo hakata ka yeng ka sem ka jongki tanane ro phila yo baka jing arsap jong ka ne ka sarkar MDA tu ya ukhasi jongi ki ai tang arlak bat ya udakhar pat ki ai sanlak hakawe ka yeng hakawe kata ka met ka balayap bat ka kane ka jing arsap jong kane ka sarkar MDA tu kala pausai kedar hadu kata na ka jing ai kata ka jing rap ru kala ya pher hadu lailak bat hakane ka jing sha kem jong ki dakhot jong ka KSU ru kila sha thadrong sha ka perthei barok away naduk ki dakhar naduk ki khasi ru kila yo ya ka dor khmat ka jongki lada sha sho ki khasi pat lada ka sarkar bat ki polis departemen kila kem ya ki dakhar bat kila tablut ya ki dur khmat ke jongki da ka that ka bayong ta ka kane ka jing arsap ko ki pai ba sa bisar himapi kum kita ki nong snong jong ka bri hunyo trap pidang ye BNPP na em ta ye bisar himapi ka kane ka jing le silang khmat jong ka sarkar tong ye pe ye ki khobor ngin kong pot ngin cha ndai ba dum cha ngin cha tang long long cái lên cái này cái ông bà bánh bạ bà bốn như vậy mà phi cái lidar long ya long apa phi pila than burum ya ka seng ha ki bánh bạ boro ki dok ki kerteng ki dok jong ki seng phi tha lu ha bánh bạ boro te ai bu bánh bạ ni boro un bishar un snap ya ka jing keren ka jong phi kadai Akan ku berjingja pok samati haus ne marajan apa besar peniap ulur syai. Lagi peleng-peleng yang baki video klip itu ke beliau. Hendra kitu ngimpi yo iwat tang kerteng kat nungut ya tiam no bintip. Ya kitu khot jongi si mi ra. Pendara tang kum lasyai lapan bana do SP lapan bana baki kita. Dibron kiti kasabut pimpat biang gum no pira ya ki. Kalau op to den ne. Dan kam tang ka investigate dan kam inquiry dan kam. Oh, kadai. Police station. Mentah yang jangan mengambil mengasihkan tuan berkendang. Jangan berkendang. Phi kwa ya kani pena ba ni bikwa ban kali de bikwa ban kan ai betul ba pindan lang. Dia besnap mentah. Kan yang ini begini kile no si tengmit pinuan. Kamu hai. Mani ladan tiar siap.
Siteng mi siteng senya kata ko bumi api. Ni kini ngalam ngin suka kena kakam. Ki ba ay ordinary pi hadu kata lada kita ki bahe ki ay ordinary pen ni kita ki kuruk ba bidang. Bangi ni don ketiban peniak breu. Yêu kasih pinjat ni dekar te pinjat. Siap dan kisan siap. Kulit nang bak yon batai. Ndai tang kajing syai hapen i be tik ba tik bagi don ketiban peniak breu. Tangata namar na kala joki menin kelas pendit ki bahe pi ong pi khot chate tang men susim jing keli balai bim sim ha ne ha sora police station. Kaja kasali pi tik pe ki khot jong i kim her kim re. Mangi nadu baja ka ar penyu tarik ar pupra ar kendai lai pau don bek haying balai mon kem mensengi balai mon khat mensengi mentapi bila suong bi ani bi kile no na su tu pimut ka jingle jong ka sarkar ka police department jong pi kamut ben pentroy nya ka mensim ri jong ki khot jong KSU lada pikem uai ar kamut bro khot ki khot ken seting nen skmat ndrangi ni ong inum salia Lengkap deh. nomor ni nimle ya ka baseu pi tip Police department kita, saus nem kenti ngibu senti ulur syai ti kam jodon ke. Kadai. Kata nak kalian jong ngi kuat jeng syai kan. Menta kira ya ki evidence ka pidon. Pensi syai. Iwan ni kemraya mengi. Kejinguan rupi ini pediang pi ong benuan keren. Ni kloi bene keren bepi. Ini keren bepi. Tambah ini keren saungut hila bandrung ini keren bepi. Kiwai te kinabap. Sawat tu. Nak aku buat aja upaya babi penperiang barakai mentap ina malai arut. Kapten hak kata. Guna sosial media pi pelai barakai nak mentap upaya mentap yang malai arut. Kapten hak. Penuh pitat ibu sosial media. Bapi pilih kem di dekat atau piwan tang sangut. Har penidar kasih penidar. Atau piwan tang sangut. Piwan tang kata kabang Pan saungut himsa. Ngimlai ru ban pediang kat ni kat ningut hantai. boleh mlah. Kata ka sangat. Kalau ke badan ke ngindan kaman ban yakaran hapo saupen ro. Dengan dipikau banyak keren yakaran hamadan ro. Ya keren to office. Kadang ke office. Takadawi ke office. Kalau kadang penuh tap stay bang. Aba pipi yang kapakadan ke office. Dibeli pipi ira ki dekat ki Lawan kejingnya keren. Lawan kejingnya keren. Penyakit kan tang simit ini lah banyak keren. Tetapi kerja keli ke bami nak kalian jungin simit lu bimbu hang ni. Lock up tang simit lu jing sisa de benbu lock up simit. Kadi kejing keren jong dekat jong pi. Kapag long ni banelam kisah kan. Ukuran kumno kan. Kumno kata tapi ban. Kamar mentah kerja kem ni kita. Pilara aja usiti dengan keli ni. Ngalak poi hapo. Kili kumno dadan hang niru kili kumno. Kata ni juga menjadi berak merang galong ni. Ada jungin kasi ibu. Kamu tak ada sosok ada kerja penting di jungki. Ya kapag kejing torsor. Tekan lebih kerja penting di balai di situ main kem. Boleh piwan kem. Ada kerja penting di Bapiru kamdan de bari bak. Ngadan bahaya buat sini. Kau jopi persang ban phone. Menu menu tu. Persang ban phone. Ngadu ke arfu praro ngadon. Arfu kendai ru kem off. Kem off. Katangan itu kau ni tiba pun. Ya ba phone dai. Kau baca ai. Ikut tu sama. Biong off phone. Off ke phone di. Ngau Ngi phone ngi. Phone. Ngapa phone ni ba? Lekai football aku Bagi praro. phone yo bang ya ubah deman. Kataru phone ba. Ba sedap. Ngau off mai ke phone. Ngadon haying. Don haying. Pi mai joi dang batai. Te balai pi mon haying. Imei pi tin. Penpoi kin kereta. Penpoi kereta ni abon wan mi. Leto yung nai. Kat ka pi ai ma pi. Matang don kam letar mentah pin su ong ma pi ong wan ni su pes don kam ni keren. Ma pi ke. Ang su ka ang pi ni Pi kena law graduate. Batai ki kena apa pin su kan Pi law graduate. Pi tip. Dati itu kam su dah ngaru ngatip kata ka an tang ni. Suspek ayu pada pikem pada. Suspek ayu pada piong ICT pikem pada. Lor kata ke? Suspek ayu pada pikem ya. Suspek ayu Kata itu ku. Statement. Statement si mang ni. Hang ni wai ke statement. Biasa aku tu statement.
tak ada ngia lami usulong. Sakit pula yuk. Perkat lepas hantar ke? Sakit dalam di.